Haka arpulai tarik rempang hajar arpulai janmit ka KSU Laban circle kelala bat eki khatsan ngot ki breu ki bamde ki trai jela ki bade ki muslim ki bala sa bean klem ki kot kisla ki babiang pat klem ga jing tip lani ka jing menjur jong ka dor bar shnong kini ki khar muslim ki wan shani ban yo bala bat kisa haka we ka yeng wai bar kamera halaban kat kum ka jing lum jing tip na kalyang ka seng ya kani ka yeng wai la ai sha ar ngot ki breu ki bam shem la sa shu shani haki banai baradam bat kini pat ki ai pateng hakini ki khatsan ngot ban shong bean klem jing tip jing kitra yeng ni yo jing bet na kashnong na kalyang ka seng kala kendang mardor ya kani ka yeng bat penmi lut ya baro kini ki khat sangut bawan buhai shnong shane bat penket yeki da kakali sha asam kaseng leng ba kani ka karwo ka kwa ban pen kan mau biang sa shisien ya baro pakat kum ka jingelang bala shong da kaseng bat paro nyau tadi ki dor bar shnong makan thup hapo karat laban dor bar pelun bat dor bar shnong lau sotun harengkat ka jinga don lang ki pulit jang ka thanat laban hakasan tarik nailur arjar arkusan kala sheme karai banum shashu iki bar jela ban yo wai hapo kini ki dor bar shnong klem yo jingbet bat jingpen scam na ki dor bar shnong kaseng kamaham jur baki traging kidei ban buram ya kani karai bat kimbet ban dia persha daga ba ai wa ya ka yeng ka jongki shiki bar jela pada lap nang ni shakman itraging ken habban bakli hi ya ka e ka ban saja lada kidang yai a ya ki yeng ya ki bar jela hapo uput usam jongki ni ki prateli ki dor bar shnong Derma, Apa bang? Derma, last, उसका पास ऑफ हाँ, Derma.